Kumbang iyo ina kapor bal mentaru ladangi deki traishnong trajakana kani kathan yela kanarpu kabadon Hapoh ke East Jaintia Hills District ngila ban ong kani kam dai chu kam ka ba phla ka ba ngila ban yo i bat ka ba sngolengo kalong bahadu katni ru umdon babna bat umdon kita ki nong mikmat ki balik jingo lani pe yaw new surok ba National Highway 6 hato kani kapan ina ba kita ki badon ha ka bor ki le don bor sha ba palat nengila ban ong ba ki skwa ban pe ya kani ka jing ka jong pa ba henre ki pa ba ki dai ban bishar binya ya ki ne baroh khoit. Video